Kajing penslam jongka sorkar ban penmi no eka result tungkam DSC kabla adap ban penlait nadu usnam arjar arfuwe puar kala penlong ginong ilam jongka Riboy People Council haka jing kersan lang jongki weipat ki kunhun sang bhalang bat ka sunjuk sang samlash nong Riboy district bat ka Riboy dorbar mentakasi ka South Rik Luber kila penlong ka jing ki deka basyong kalain mongar khmat ka indoor stadium ka badan hajan ka office jong deputy commissioner ka Riboy ban penpawe ka jing sung khya alor ka jing penslam deka sorkar ban penmi ika teka result tungkam ka DSC kabla adap ban penlait nadu usnam arjar arfuwe puar habakran ka jing yalang nagal yang ginongkran kila penpawe jing sung diaw ka mensem ban yok sngo biki kon samla ki bala adap ban thoi ka exam DSC haus nam arjar arfuwe kidang hab ban apsa ika result haduk ka kelmat di ngarung asu kwa penong sekitagi member jong ke DSC leki tekinong peniat habide baganika kam balada pide sya tegi kepa gi berang sikli sampai kun samla jong gadong bertanya Riboy lagi pan dokha ai dokha warai du kusen dan warai tu cepat namar bakimla bam kata ini sebenarnya ke jero ya ke RBPC bapsim ya pun isu belum jenben ke isu belum rai ke mentoi nak kata ki pun samla ki jongi namar kamentoi bangin ai awareness program sigi school kamentoi kan organize sigi dulu ki career guidance program lada habidai pat ban aikam pat yale thot yale lan da kum kuntai i basulong tangkum jelebi tiang ke tiang dabam nano sedang hanokot micho so tip to kumbong i ba pateng mane ba dan ki bakuno sengtit andre nagalyang kesenjuk kisang samash nong jong kadong Riboy berapoi nim keno badi sengtit lada video sengtit makna video tit bolong bam mutit uba omlong bam kun samla bai langkmi langpa kun samla sinrang matkantai ki badan hangni nagalyang ke jong asimet bat nagalyang jong dari Riboy darba ni ai ke jing krisya ya kanu ke seng kabat keren kabat dawa ya ka hok jong kinong syangsnong jong gadong Riboy kata piwat artati don presiden yung yang ni ngadayu advisor ni keren da kabasyan bengi krisyan ya baro ki isu kiba unra ada kano ka kenhon bat kata isu kadai banlong kajing mentoy jong kane ka Riboy kajungi bat ngin ongro da kabasya ngin yo ya kajing kwa kajungi ndai ha kajing bitar ndai da kajing umsna to kajing umsna mereka don kajing kabanta kajing ka nga don kajing isanya bat nga ngeru bat nga yaro ya kajing kran presiden bajason bat mapi kiwe ki presiden jong kiwe kisen ki bat yalam ne kane kajing ki kane kajing dawa daglan ti ke bajai tengah ngai scam bagi bor sarkar ki bor ki badai kimi de pe ye kita kin snam habag ukun na nagakun ki kro ki pan ye ka hok ki jongki bat habang ipan ye ka hok idai ban tips scam kadai na am ka hok ki jongi habag kadai dalele ngim de ye ka ban IT na ika surandar sa wepa idai mangi banyo ye kita ka hok ye ka bangi ngikren ladangi baro nyisim bagane kadi ka kam jonga jongpi ngatharai nyimdun kam sibun namar kadang tin boong quality matters not quantity kajimul jing berkat jonga jongpi kata kadi ka banrai kalau we kamde ka jimpun pan lading don tangkatnya makanaru lading ipha e ka kubor ka basyai sika sorkar limba kane ka program ngatharai tangkat kala biang te kubur sibun ya ka jing plat jongpi ka poh lali kendu ya chairman jongka district selection committee bade hiu deputy commissioner sar arpit baria haga jo por ya kendu ya members secretary ka jo mesni banbu ki representation ki jingtho ki banakali yang seng ni tempau hakmat jongka office jong DC but haga duka representation ka bangi pha ngakan mau syai ba kadon kawe na pring kimat bangi bu kum ka jingdawa long ba namar banadu ki snem ki bala le asnem lai snem manusia hadu katu kesni ka ba manusia sni ngatarai kadehi hadin baka sengka bu ya kajing dawa bakin bu daki spokesperson iwe lane ar kat baki ibet nagali yang ka committee
ban ai ya ka jing pensyai ya ki pat ba nong shong shnong jong ka riboy ki kita ki daw ki ba penlong ya ka diisi ba kamla syu ban pelat ya ka rizal hoi nyes ngotu ya ki jing ki babun ki ba le sekum ka district ki hab ban ya kendo Henry kabang nyimyo pat ya ka jing pensyai ka bati kena kane gal abu ya ki kun samlai jongi ha ka umdum nyimla ban len kane te kom ka seng ya abu da ka jing dawa ahmad jong disi hu ka sni ba bu iwei spokesperson ban ai ka statement officially nakaliang jong ka committee ban pensyai ya ki kun samla ban hoy nyilayo ya kata ka jing pensyai Henry kamlong pat ka bahun kemudian sibun ya kita kibal ami Syahmat ngai vice chairman ha ka press release ka jong i ila keren da ka jing smoke ya hoy kemudian sibun ya ka jing longklo jong ban pensyai Henry ka seng kampediang tangkat tu bangin thet keti kum ka komiti bangin don bantai iru em habide ba ka result ka tu bade ka jing kan khlong khna nyimpen rem Henry ngi ong bakal sting pelat kai ka bangi ni yeban nak wei ko por sya ka wei pat kalong ba ni de ben yo no ya ka result kita ki jing ki ba ki line department bakimla ban penpoi ya kita ki roster ka por ka babiang kata kami ka jing ka jong ni ka sarkar nanduk baka reservation roster kala awan long kumtu bakalong ngatharai license sausin lada pai training kumna ban penkre ya ki roster te ki sarkar kini ki line department kajing bumla jongki ban penkre ya ka roster kadi ka failure ka baro ngiyoi bat ka ba ngikwa mangi mata kalong bakikin pediang bakila duko hooi ban penkre ka roster kadi ka jing duko ka jongki da pile ka no ko kam la ngi pediang bahooj kadon ka atem kadon ka jing persang Henry license mentah la jendap license ban penkre ka roster ngatharai kapur kalalit Syahmat kala pet palat kamding syu ban simpor hadu kata kata ka jing snutu jong ka seng tibat habide bat kata ka jing bumla jong ki line department ban penkre ban penpoi ya ki roster ngatrai nakaliang jong ka seng nyimput tangkat tu lada kapur kadawa yangi banyilet ban syong saha ka office jong pir nakaliang seng nyin sa wan syong kata ka ka basyai ban nakaliang jong ka seng kamdei ban nyin syong ban penkut ya ka jing ki tangdang ne bat ha kerua jongi lemba kene kesingi pemerintah kalong ba kane kade tang ka jing sedang baga sarkar kade ban yoi bakum ki seng balang hangne nyedon sibul ki kunhun sausan kunhun nyedon hangne nyala syem daga rai menta bagi mi no Syahmat syamadan bat kane kade ka jing sedang nakaliang ke seng hakipur ki baladep ha ka jing kendo ha ka jing yalang kaladon karai bak kendon ki sequence jong kane ka jing ki bat buruk mi kane namar ba kan sapoi kapor bakan khamkhor shishu kasin jam ka bangin sim lada ka jingi syong kalan mongor lada ka jingi syong kumne kum ngi syong mata kasi lada kane kam ketik iya ka sarkar bat lada kim khin kor iya kane ka jingi syong ka jongi kan sapoi kapor bangdei tang bangi mare Henry kimben sibun pat ki jingmut ki ban penkelmar iya ka sarkar hai kita kipor tedena kana kada kum ki seng balang ki bajit iya kalinti ki bajit iya kami ki bajit ban yakren nila dak kita nila bu de kijing tho ninu e ka result bena kadang kadang ka pendorengi banyawan mentah hasurok hamadan kumne kandai kidang don pat kisinjam ki bana nakaliang kaseng kan sakshim hakisi ki pore batang wan Henry haswa jong kata ngakadui ka sarkar ladingi keren ya ka DSC kamdei bakan kut tengah ka DSC namar kane ka jing mi jong kaseng syamadan kadai namar ba ni layo ya kaju iskaju kajing ut jing nam na ki kun samla ya kajing bom yo kam yo jam ya ki jing ki ba ki kun samla ki mat wat hadin bakila pendep ya ki degree beper bat lung ba gane ka si ka bamenta ka message ka ba clear se ka sarkar ka long ba wat tembor ni hadu kan demi jing kumar ka dio DC office ka jan nimjet ban isyong nanti isyong hangne da ka jing pan permission namar bagi buram ni ka dor priak district Henry la tadi bukim snap yang ikam mense yang hab dalam DC office kay benja hangtai nakaliang seng minum la ban syemi ka jing klik ngi kum tu samla jong ka Henry boy ba dep nyale kan ka exam juga DC nila sah ka umdum ya ka ba ka sarkar kala Islam ban pemi kan ka result ya ka ba ya kan ka exam nila dep nyale nadu usnem arjar suwe jen hadu usnem arjar usah hadu usnem bomenta ngin pat ni syam pelayo e ka result
Dekumta ngerpat jur ya ke sarkar pakan permit ko ino ya kan result juga diisi. But na aku bleru ya kya ya kiri geseng halang di belashim ya kan ka kitli ban penyat ya kan program. But ngerpat ru ladai don ku ipat geseng halang iba sa organize bang ikum kini gijat program ngerpat ya ki ipat kandidat kibala dep penyele ya kan ka exam baking subha banwan yasnuk tilang bat ngikum bangiru kandidat kibala dep penyele ya kan ka exam kibala dep idon bentah kan kasi prosesi publish bun. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I'm happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center